Ban kyntiew shuh shuh ïa ki lad ai jingsumar ka Civil Hospital Nongpoh ha ka 1 tarik mynta u bnai, ka la ïoh ban plie sa ïa ka jaka sumar ba kyrpang na ka bynta ki khyllung kiba dang shu kha, ïa kaba la tip kum ka Special Care Newborn Unit, SNCU. Ka jingïoh ïa kane ka jaka sumar ba kyrpang na ka bynta ki khyllung ba dang kha bad kiba don ïa ki jingshitom bapher bapher kan pynmyntoi shikatdei ïa ki nongshong shnong ka thaiñ Ri Bhoi District, khamtam kito ki kmie ki kpa kiba ïoh ïa ki khyllung kiba don ïa ki jait jingpang jingshitom bapher bapher. Na ka liang u Doktor H B Buam, Pediatric bad in-charge ka SNCU, u la ïathuh ba ki bor dei khmih ka Nongpoh Civil Hospital ki da don ka jingthmu ban pyntreikam ïa kane ka SNCU mynta la katto katne snem. Bad dei tad haduh mynta u snem 2024 ba ki la lah ban pynurlong ïa kane ka jingthmu. Nalor kata u la ong ruh ba kane ka jaka sumar ba kyrpang ka long na ka bynta ki khyllung ba dang shu kha, kiba don ïa ka jingpang stem, ki bym ïam bad kiwei kiwei ki jait jingshitom. U la ong ruh ba kane kan pynsuk shibun ïa ki kmie ki kpa, namar mynshuwa la hap ban phah ne pynkynriah ïa kiba kum kine ki khyllung ba don jingshitom sha Bethany Hospital ne sha Shillong, kaba buh jingeh khamtam ïa ki longïing kiba duna ha ka liang ka ïoh ka kot, hynrei mynta ki la ïoh ïa ka lad jingsumar ka bym donkam lut ei ei ruh. Ha ka jingshisha ïa kane ka SNCU ngi la mut ban plie la slem. Namar naduh na state ruh ki la pressure beit ïa ngi ban plie naduh last 3 years. Tang ba ki por dang don marwei. Te mynta ki la phah specialist arngut khnang ban ïoh ban plie ïa kane ka SNCU. Te alas ha mynnin ngi la shu plie kumto, ngi sa sdang buh nongpang naduh last mynta ka sngi. Te da ka jingdon kane ka SNCU kan ïarap shibun bha ïa ki nongshong shnong jong ka Ri Bhoi District. Namar bun sien hi ki khyllung ba dang shu kha, ki bym ïam bha, te ngi hap shu phah beit sha ïew, sha Bethany ne sha Shillong. Te ka long jingdon shibun ïa ki nongtrai, nongshong shnong jong ka Ri Bhoi. Te da ka jingdon kane ka SNCU kan pynmyntoi bha ïa ki namar ba mynta da mutdur u khyllung um ïam. Te la ïoh beit kane ka special care hangne, kim donkam shuh ban leit sha Shillong, kim donkam shuh ban leit sha Bethany. Te khamtam ki khyllung kiba stem ruh, ka long ba simple bha ki khyllung kiba stem. Te ngi hap phah shaduh sha Bethany lane shaduh Shillong. Te namar da ki leit sha Bethany ruh kane ka jingpang stem ka shong rem te da ai ka jingsumar to. Te ba hangne la ïoh free lut na dong sha dong. Tang katai ki tiar ki la bun ki la biang lut na dong sha dong. Dang don hi khyndiat khynsoit ki bym bat ngi ïoh kin sa poi kine sngi lai sngi. Okay. Ki katno tylli ki bed ruh ki la? 10 tylli. Ïa ka bynta, ïa ka bynta dang sdang. Ka maximum dei 10 beit. Tang kata hi ngi kan don jingthiah. Da dap ïa kata te ngim lah shuh ban leh. Tang poi 10 beit.